Shong haki manis tar shong shuki Niki pajba ngimpoi perka Yaka bawan syakma Jingya kaje kawan hangi Kamen toy ban yaki baladep nia shong shit nia shat snyo bha ngit hu thum mai penyin sarkar jela hendrai ngim perkat arsin ya kata hendrai mentasya ekan urlong kendit dakum wei kakela kongpong yo i pen ban haki ku bermentah ya mi pen ban kajing ya shat ayu ko jai tan riu jongi kubor parla yo i armor mle ka dei ne kam dei kim kwa ban ya deli sha e ka jing sin shar thamai kan sa shi sa kumne bai ba jongi wat mi lenti namar dei jing Kinong mikmat kiba syukwa tang haka bam sap ya ki bakin no perkan syuk habaya lade layo syong